Sashin pat ngai kublai ban kepriang sobhai ki perlok beit jonga parok ki long kinong support ban kinong kersan yo ne u channel jongi hot ngala yo sibun ki komen nakato ka wei ki video ko barang sudap no hakaba ki babun ki perlok ki beit ki jongi ki kwa bangan continue sashin pat ye kan ne ga jingi thu khana te ga ni ko por yang ye beteng biang ya ka tu ka khana Sita yo hadin kata kamba ka ba phala u pastor somwal ulai thu ba ka jingwan jong ki bangai ya ka yeng mane long keralong kaba kampala haduk tata hakaba nadu ki brio ki bom patlong Kristan bat kumjuru kitu ki Kristan ki bom ju poi ki jing seng henrei nadu dang step clear poi lang hang ta hapo jong ka yeng mane ban ya sakri lang yo ble nadu dang step jong ka sengi sonde bat long ba yo bon ki brio ki bom patlong Kristan ki lawan ban penyesok bat kebalang bat kumjuru ban yo ban penbaptis ki hakaba apostol Samuel 4 jo i kum kata kajing jia ba kajing bon jong kita kinong wanrong bat kinong punyesok ilade ban long kum ki Kristan lan kinong bot ki jong Jesus Christ ki brio hakaba mensua ki jus ngau septing ilade ban wan sekayeng mane henrei menta da kajing sudor ki lawan sekayeng mane namar kajing terang bat kajing kwa su jong ki ban tip sepang ta oble ubodon ka bor ban pelai im lagi jong ki brio bat kum juru babat ki bor jong ka mariang halagi jong ki keti henrei ka bakam kata bat ka bakam pen sultanat su ya ka donut jonga halor kane khana kalong kajingwan kelabamut bat kajingwan IT thamai kita ki ruking atiala ni kita ki teroris alien kata kamba ka bapala long ba bon ki sekri ki jong oblai kham tam ki balong ki tu ki rangba ki balai kendu ki tu jing tenju ku basar khai ki la phlai ki jing ngai ki jong ki uta u khna khan nyo sunam obakar teng udebit ulai thu bat ula phla long ba ngala sungai yo oblai baro kata namar ba ime ipa ilahi kaya nga kumta henrei nadu ka tu kasngi umdai su banga sungai henrei ngala itu bat ngala tip ya kum utaw nong penim jonga lingba ki sangti ki bakrao ki jong ki baula le ka jing im ki jonga bat utaw wen ki teman ubaladon nyopo arsnam karta ubakarteng u Johnson ulong ngam judon kata ka jing sngo scam bat ka jing sngo tikna ka jing im ki jonga henrei kata ka sngi ngalong balak kloy ban yap na ka benta ka kerteng ki jong Jesus Christ penban u Jesu 4 sya yang bangan yap hak tu sngi namar udang don sibun ki kam bangan le na ka benta ka jong namar ka jing bon jong kinong wan jing seng bat ki bawan ban penyesnok thamai saka balang long bo pastor somewhere ru la sina pen bha bat pen he su arsya ya kata ka ying mane ha kata ka sngi ha ka ba pastor somewhere ula duai ha oblei bon pen pau ba ulong uai ha kita ki ruking atiar henrei long bo oblei sum pen pau tang kita ki ruking atiar henrei ula pen pau ha ki brio baro ki badon ha kata ka senong ha ka dei ba kita ki ruking atiar long ba sum le itu lene sum la yo bat yeki nadu kata kasngi haba kalajia kata kamba henrei long badon kita ki nong song senong ki badai na kata kasnong ki ba itu yeki long badon kat tu kat ne na pedeng joki ki bala pedeng yo Jesus Christ bat kila kala long kum ki Kristan hadin bakilio i ka ai ka ba oble ulale ha kat tu kasngi ka ba kila mut ban penyap i Kristan ta kata henrei su long ba don ki ba yo i ba wat uta unong yalam jong kita ki ruking atiar la ni ki le no long ba lai i u ba ulat lai jing seng ha ka wei ka yeng mane ka badon ha kata ka wei pat ka sinong ka marjan wat lai ka ni khobor 4 semlala ban pentikna bahaya ka henrei ngai skam mingi smutu adu ka no ka jing kata kamba ka jong oblei ka ba ulale ha kata ka sengi ka ba pen mau ngi ba oblei ubangi sakri ulong uju oblei bala plat im ya Daniel na pok ka krem jong kising oblei balaya da ya usadrak misak bat abad niko ha kata ka pung ka ding ka basar khai bat kumjuru oblei bala penkat aliang ka duriau ka basau nak benta Moses bat ki kun Israel bakila ban jam siliang ka duriau ka basau bat udang yai long uju ublai udang yai le ki kamba ki jong haru ki sngi bat ki por ka bamenta kan mau ki ne ki bro ki mdai kita ki bro ki bajana le ne ki bro ki ba dap le ne ki ba don yo ta jing long mensim ka bakar pang henrei ki de ki bro ki balong kum manga ma phi ki ba kloi ban kan tai ki jing sep tieng bat jet ki jing ngai ka bas kham ha ka baning kong long ba pastor somewhere la dap de jing sep tieng ha ba lo yo sngo ki jing wan jong kita ki ruking atia lani ki teroris bat ulong haba kawan kata kajing septing kamut pade ba kata kajing ngai ka bas kham ha ublai kan du no ko mut bangi dei ban don ni kata kajing sania bat kajing ngai skam ha ublai wat lah pade kata kajing septing ka bakrau ka bangi dei ban kan mau ru ba wat ha bangi langai kamut ba kam don su kajing septing henrei kata kajing ngai ka long ba ni jet ban sania skam ha ublai wal ha pade bon kajing septing ha kajing im ka jongi nang ta long bakata kamba ka belajia kata ka balang kelapit kala kampong lut yaki imlang salang ka badon hapo jong kata ka sinong bat lai sngi hadin jong kata ka jingjia kala don sa wei pat ka jingjia ka ba khampala ha ka ba wei usamla ba kerteng u Ibrahim klowan mi siapo jong kata ka balang
kumju ru kata jing long ka ba I kamba u sep ting la ne unar bos bayok le se don bayok I u hangta bat hangta la ong ba apostol somewhere ula itu u ba udai wei ne kita ki ruking atiar ki balawan ban her thamai ka balang jong u Ibrahim la ong ba ulong usamla obadang tang ka ba arsan senam karta bat hadin ba apostol somewhere ula lek hajan jong uta usamla la ong ba uta usamla ula yam bat ula khnyu barok srin yeng bat ula itu ru ka ai ka belajia ha tu ka sngi ka ba kila lek ban her thamai kata ka balang jong apostol somewhere Ibrahim ula yathu ula ong ba nadu ka tu ka sngi ba ula yo I ka bor ka ba phla ka jong oble nang shu ban yo thia bat man ka por ka ba ula persiang ban khap I khmat jong ki na ka benta ban thia ong ba ula yo I ka eryong bat ya uperthat bat kalili ka basir khai bat usngau ka ba uta upria udang yai syok ya kamat ka jong u bat hadin nang ta la ong ba ula kran ha ka sur ka ba jam bat ula ong pastor uble jong phi ulong ba sisya ngalayo I ka ai ka ba ula le namar ngadon lang hang tu bat Ibrahim le thuru pastor somewhere ba ula syak penbor ban jon ia kata ka grup jong ki teroris na ka benta ban pensep ting I Kristan ani bantu ban tim na ki yang kisem ki jong ki bat kum juru na ki yang mane ulong bangampoi perkhat bangin ya kendu kum ya katu ka kamba ha ka ba barok na nging smuthu ba ngile kendu ya ka ai ka ba kham crown ki ba kham crown barok ha ka ba barok na nging la sep ting dot perthai su ha katu ka sngi ulong nang ta su ulong ba ngalas smuthu si sai ka bor ka jong ublei jong phi ha katu ka sngi upstor somewhere long ba ulale kom ba jisu ulale ha ka jaka bun khot ki bor ki jong ka an ban kem yu nre long ba ula khot som hai ta usamla sha po bat kum juru long ba ulaya kren bat ya khana chphang kata ka jing e ka basisya ka jong Yesus Kristus bat hadin so kan ta ka ba u pastor somewhere ulaya kren le khana bat ya thu chphang Yesus Kristus uta usamla long ba ulayam bat dam khrop ai kho siu ki jong u da ka ba pat ru Yesus bu un map no ya u bat bu un wan ban chong ha ka do nut ka jong u uta uju usamla balawan na ka bataban penyap I Kristan hanrei menta ula kala long la de kum u Kristan hanrei long ba jing priang jong u Ibrahim ya Yesus bat ban long ru kum u Kristan kalawan ra ru ka jing ma ka ba khrau ka jing im ka jong u ha ba ki ba hiang sam bat ki mi ki pa ka jong u kila tip ba ula kala long kum u Kristan long ba kila kan ta yu ba un long kum u ta u khun jong ki bat kila be no yu na yeng bat kita ki perlok jong u ru ki ba long kum ki teroris long ba kila kthong na ka benta ban yo ban penyap no yu kum ta long ba Ibrahim ula hab ban mi bat phat no na kata ka sinong bat haba apostol somewhere uli osngau ya kata khbol long ba ula khot ya Ibrahim unsa bat u bat ula le yu kum uta u khun ne ba hiang sam la jong bat jarap ru yu na ka benta bon yo ya kam ka jam ban tre ban kata nang ta long ba Ibrahim ula yarap bat tre ru na ka benta ki kam jong ka balang na ka baya na ka wei ka sinong skui pak ka sinong ban yalap ban plai kerteng ka jong Yesus Kristus kham tam le ban phla ban ya thu lam yi ki wei ya ka ai ka ba ublei ula kata bat pen kala sindon ya ka jing im ka jong u ling ba kata ka kamba ka ba ula yo I bat ka ne ka jing phla jong u la ong ba ka long ka wei ni kita hi kamba ki ba khrau ka ba kala kata bat pen kalai ka jing im jong ba pun ki breu bat hamal ki jing yalap ka jong u Ibrahim ju stenat ban ya thu da ka ba ong bangalawan ka bentaban penyap I Kristan hanrei ublei ula kata ai ka do nut ka jonga bat menta ila de ngala long kum Kristan bat nang ta long bakane kamba kala sapriang hakalang sodong jong kari Nigeria bat ka weni kino Hikai University kata ka Dr. Amina Hasan ka badai ka Muslim professor ha Amadu Bolo University kala tho ka wei ka kot khobor ye kini kentin phingai ni phimngai ye ki kamba hanrei ka ai ka belajar ha kata ka balang kala pelong ki breu ki basong ha kata ka jela bakin wan ha ka jing keren ban ya sothu jing mut bat ban ya burom iwei ha ka imlang salang balong ru badon ka tu ka ne ki nong yalam nyam jong ka nyam Islam long ma kila kubur ba ka ai ka belajar ha kata ka yung mane ka long ka ba ublei jong ki Kristan ula pen pau ya ka jong ka bor ka jong u ha kata ka sngi hoj wala kim sem na kala Kristan la de hanrei long ba nadu kata ka por kila burom ya ka jingai jong ki Kristan ha ka ba kam ju don kum kata ki por ka bala lek no hanrei ka wen ki ba kham kong san tam ha ka ni video ka long sphang ka jing kala jong kita ki live san ngut kirang ba ki bala mat ya kata ka jing tenju ka ba khra ha kata ka sngi ka bala long kum kata ka jing ya kendu ba ka jing ya siam ka bala pen kala sundon ya ka jing im jong ki si junom umai thel balong to pa jong tai khulong di balang sukha ulaya thu ba ki por ki bala lek no ula long tang kum puta Kristan ula lek jing ya seng ha ka sngi sonde
bat baju duai tang kapor siwa ban bam jing bam Henry hadin ke jing siam ke jing kendu jong ya kata kamba ka phala ka oble ulale long ba ka jing ngai bat ke jing dai ke jong simat par uji sukres long ba kala nang jeliu mensuwa ong bang aju duai ta ke jing kerman ba oble unyo sngau ke jing duai jonga Henry menta ngaduai namar ngatip scam ba oble uyo sngau namar ngali i ke ai ke ba ula ban le ba nang ta long ba Michael ula sedang ya kata ka prayer group le nei ka kenhun duai ha ka ba uju penlong ya kata ka jing ya duai jong man la ka step jong sengi ke baar mat kata kun hun jong ul ong bakal don hadu sap hongut ai ki membar ki bajuan ban ya duai lang kerpang nak mutai Kristan ki basa le ben mat bisa pensitom ben ki badon hakelang saudong jong pertai nang ta sok tau kena badang khat nyus nam kerta oba kerteng udbit laong ba ke jingkut jingmut bar ke jing penbena ke jong nak ka benta ke jong blai kelah pelingok lut ya barok kita ki para banget yang ta kejaka buun ngosep ting hadin jong kata ke jing tenjuk ke basar kai penpan laong badang ha kerta ka bakhat nyus nam kerta ola penbenai la de ba kwa ban long kum pastor ban train ka benta ka kam ke jong blai ka kemi i jong ko mamarus ha ka ban kong laong ba kala khus lain ka benta ka jong bat kala kali kala ong hatu memsum langsung thu kat tu ke jing bat ke jing ma ke ba malai kendu nak benta ke jing ngai jong me Henry ula jubab ya ka ka baong blai ula pelaj im ya nga namar ba udon ke dau bat menta ka badon kam ya nga kalong ban wat ya kata ka dau bat menta laong ba udebit udon ha pedang kata ka jing puli jong ya ka theology ling ba ka distance learning program juru utre bat ban yarap ro i kam jong ka balang ha ka por ka ba ulai balong ba ujule jalap ru teng bat udon ka kam ka ba kerpang kam tam na ka benta kisamla bat ha ka jing hikai ka jong udah bet uju ong lada ki perlok jong pi kir ki ben bat ki kren ben tang na ka dawa pilong ki Kristan to ong yeki ban yap na ka benta ka jong Jesu kalong ka ba kordor bat haba kalong ka ba kordor ban yap na ka benta ka jong kalong ru ka ba kordor ban im na ka benta ka jong nang ta sa tau wei uru teman ba don nyop arsnam kerta layo mat ya ke ai ke ba khampala ka ba ong ka dei ka jing pathamai pat ka jing im ku jong ha ka jing long jong kum utman basan ha kata ka balang la ong ba ola perkhat bon song thai no na kata kam namar ba ola sno teman irade Henry hadin jong kata kam ba la ong ba ola kut jing mut bat ola ngau ilade kum ba udang sedang thamai kata kam na ka benta ban long kum utman basan jong kata ka balang bat kum juru ola kren ringkat ka jing rekhi ola ong ublai ola pelaj im yenga om bangan susong haying bat bangan yap Henry ula pelaj im yenga bangan lek ban jothu ya ke ka ba ublai ula ban le na ka benta jongi iwai barok nang ta laong ba teman basan Johnson ula sedang bat yalam ban pelong ya ka Bible study ka ba sisin si tayo bat ka topik le ni ka phang ka ba ula hikai ha ta ka Bible study ka jong ka long bai thik sephang ki kamba ki ba phla ki jong ublai ki ba ula le ki pateng ban riu ba pher ka ba don ha ka history jong ka Bible bat kata ka Bible kelas jong long ba ka long ka ba pau nam ha ka ba bun ki breu ba wan sia kata ka Bible kelas kum ta ka la pelong ya bon hab ban ra no ya ta ka Bible kelas sepo jong ka yeng mane namar bom nyam su ha kamra jong ka yeng jong bat lang ta la ong bas ka we pat ka jing kala ka ba kham khrau ka long ya Apostle Samuel ong ba long ta ubreu ba ngai bar bor ka ta ka bor ka ba phla bat ki kamba ki jong blai ling ba ka jing tip bat ka jing mut ka jing perkhat ka jong Henry la ong ba kata ka jing ye syam jong mar khamat ya kata kamba kelapan kelas don ya kajing im kajong mensuau ong bangayalap ite kamba ki badon na ka Bible Henry menta ngayalap ya ta kamba ka bangalay omat dala dehi ha ka ba oblay udang yai le hadu kini sgi bat ki por ka ba menta bat nadu kata ka pol ong ba ka ladon kajing kelah ha karukom ngayalap kajong karukom duai jong da kajing slur bat kajing ngai kajong ka ba omla syu bat pankhi ka ba kebalapan so tenat bat kata ki do nut jong ki beriu barok ki badon saudong jong bat kebalang jong laong bakal roy akan tu pongut sia ka sos pa ngut ki dikhot tang hapok kasi benai dekat tu mentangi lah pos bakut jong ne khana la dai so tenat so bahasa share like bat kum juru onam klat ban komen kum no pis ngo halor jong ne khana tat adu india sempat hakawai ki video kum le sibun ni phi barok